Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Daki spangut kipat ba nong song snong jong kasnong lom siam Shillong haka khat khanda tarik upna jilleu arajar arpuai kila yo ya ka dawai tika kumbalap tha daga sarkar jilla khnang ban yada na ka jingya bet ya ka jingpang COVID-19 urang ba snong haka jingya kren bat ka Batesi TV uliyat ho ba watla ka jingdon jong ki breu ki be bet ya ka jingpang COVID-19 hapo ka ni ka snong kala khamduna haba yenujor bat ki benai ki bala no Henry ne ka liang jong ka dorbar snong ka angnot ba baro ki pait ba nong song snong ki dei ban mi shakman ban yo ya ka ni ka dawai tika khnang bakan long ka jingsngan ya ka yeng ka sem ya ka snong ka thau bat ya ka imlang ka sa lang hi baro ka wei